Kejinglakai ha ka fakop menim step hapdeng ka Middlesbrough persya ya ka Tottenham. Ka Middlesbrough kelap pengkut ya ka lentiyat ka Tottenham lengba ka extra time. Hado pengkut ka khandai permanent ka jinglakai ka long ka be khai bha amdan bala ban tap goal. Lahaban rai ya ka ni jinglakai lengba ka extra time ka ba lai permanent. Wat hadin bakut ka extra time ka banang kong ro amdan pala bat tap goal. Henry Maris dang ka kala ka ba jong ka extra time. Tang hadin minute ka Middlesbrough kala tep ya ka kol lengba ujos ko bon hakmenit ka basis pa anyo lengba ka ni ka shikol kala biang ya ka Middlesbrough ban pendrem ya ka Tottenham ka way na kitim na po English Premier League kumban supen kan mau ka Middlesbrough ka de ban pendrem ya ka Man United ha ka round ka basau yang ka fakop haubanai baladep lengba ka time breaker haba phaipat sa ka way ka jinglakai ka Man City kala job ya ka Peterborough da ar la not goal ya ki goal ki bala tep da Riyad Mahrez ha ka minit ka ban ripau bat tang haden nyau minit ka Man City kala yo saya ka goal ka ba ar lengba Jack Grealish lengba kini ki ar goal kala biang ya ka Man City ban jam sya ka round ka ban riu ha ka ni ka lampung Kadba ke Crystal Palace kelap pendrem ya ke Stoke City daar lebih gol. Haba phaipat ke jinglakai ha ke Indian Super League ke Jamshedpur kelap pentikna bakal larung ca ke semifinal hadin baka pendrem ya ke Hyderabad ke bajobat ha kerdan ke benengkong ha ke meja ken point dalai la not goal. Walada ke Jamshedpur ke yalekai tang sipheungut kiplia Hamadan nado ke minit ke ban ribopra Henry ka Hyderabad kampat yo wat tang sikol ro. Lengba kini kijing job ka Jamshedpur lakiu ha khalido ka meja ken point da live nyau point nak prat li kijing lakai baladep kadamut ka sa satang art li kijing lakai. Kadba ka Hyderabad kada kini kijing syarem kadang bu ka ha kijing ma ban pentikna ba ka don sya ka semifinal. Namar ka haban job kijing lakai bedang sa satang ka way khnang ba kan yo live ho pra point. Namar ka itike mohon bekan kala yo lupa live ho saw point kat prat li kijing lakai. Kum joro ko Mumbai City bat ka Kerala Blasters ki dai ki art legitim ki bahab ban ya khon daya ka jingela ka shibin men met ka Mumbai City kan ya khon bersya ya Kerala Blasters kini ki tim ki don kam ban job khnang ban pentikna ba ki bo ya ka ya lade ha ke semifinal ka jingela ka kmilanti ba kan long ko be itna bat ya gini ka jingela ka phila ban pe nang ba Disney Hotstar Star Sport Network bat kum joro nang ba Jio TV Haba phaipat ke jinglakai ha ka French Cup kanai skala rung sya ka semifinal hadin ke bakala ban pendrem ya ka Versailles ya kini ki arko la tep daw amini guri hakamit ke basa popra bat ukas pa Dalsberg hakamit ban nyepolai kala biang ya ka nice ban bo ka ya lade ha ka final ban up ya ka way na kitim ki ban kun ya ka semifinal ka baar shibit kan hantes lani ka Monaco Haba phaipat ki jinglakai ha ka Copa Italy ki art legitim barat ba ha ka Serie A ki lakut da ka jinglakai klem dan bala ban tap goal ha ka lek ka banangkong kini ki tim ken ya kendo biang saha ka lek ka baar kan dairo kalong ka derby match padang ka AC Milan persya ya ka Inter Milan Tepelok ki jinglakai shibin met lane la shai Manchester perngap ha ka fakop ka Liverpool kan yakun persya ya ka Norwich City ka Chelsea kan yakun persya ya ka Luton Town kadba ka West Ham kan yakun persya ya ka Southampton kini ki jinglakai phila ban pe ki long ro ki be itnat bat ngi khmelanti ba ka Chelsea lane ka Liverpool kan yakan do biang ha ka final kumba philatip ka Liverpool kala penrem ya ka Chelsea lengba ka time breaker ha ka final jong ka EFL Cup lani ka batip kum ka karo ba kom Tepelok tangkini one of ban pe ya ka link ka balbu ha comment na ka benta ki way ki khubar ngin yakando pat ha ka way ka video khublai shibona